Sa shisin pat leng bagan ni video ngakot ngawer bat ngaptiang sobhai pi ki long kemi ki long pa ki kun samla shenrang bat kan thei hang ne po ka bri nyau trap da ka mensim jing seo khia ngadap ro da jing seo si ngadap ro da jing seo diau hadu kata-kata habang apej habang apai ya ka jing syak thembor ka jing syak khnyot ben jong ki prado ki prasnam hang ne hapo ka jela hang ne hapo ka jat benriu kataru ngis ngawi la dia pat ngi kamel dia kom kita kitrai muluk Syai kata ka jinglong trai muluk ke jonga bat ke jong pi lada hapo snong la jong ngi syak thombor lada hapo jela la jong ngi syak thombor kan ne hatu pi khmi lenti pala dangi lech Delhi la dangi lech Haryana la dangi lech Kolkata ngin long trairi ki bor sincha district dari bhai mentagasgi ki lapan perai komba arphau teli aa ki dukan ki belakam be ki shushna bi an hasilan targus surak halat umroi ai porkan kum kita motor ka tulai ki ka tam polisi sei balayangi pat don tang sipor tang simiden mlama tagan ilong merau lo jom dari ngapen pau ya ke jing ngausi bat ngapen ramjur ya ke jing le jong ka sarkar Meghalaya ya ke jing bom don jingkit kli ke jongki bat ke jing no siliang ka an ke jongki ya ukhasi bat ya ki bar jela ya ukhasi bat ki menderi ngilak banong habang ipet ka ai ke baji hang teh po lat umroy ya kitu ki nong song dukan la rat da kabor namar ba ki song dukan hajaka jong ka PWD la rat da kabor daga JCB ki wan rat ke dukan ke jongki PUI ru katno ki ayam ya ut hang tei bapli ki ya kamai ja kepo nak tu ki ya psa ki hing kesem jongki nang tu mentangi UI sa hang tei po than nyaumer sanmer setei ngi UI ba ka sarkar ka thombor leng ba ka tenat forest ya ki prado ki prasnam jongi ki besong dukan hang tei katno ke jing sol melung ya ki bapli kisna sitom itu dukan warla ilong itrep ibarit na benta ban penim ban pendap jakpo ya ki khun kikti ya ka ying kesem ban yo ban Christian school ya ki menta susak keni no sendat bat sakni jendat ya la jong khiuja jongki kat nong isngo pangnut kat nong isngo padonut ban ong ba ki trai muluk ngila long nongwe la jong kari bat ngapen ram hang ne ya ka sarkar Meghalaya ngapen ram hang ne ya ki nong mi khmat ki bad long kita ki riu phongut ki badong hang te po sekretariat ki badon hang te po assembly kat ni ki la UI pleng kat ni ki la UI persya ya ki jing sak thombor jo ki produk ki prasnam ki jongi balai ki dang sabjar hadu kat kan ni ka klipmat balai ki dang sabjar kat hadu kan ni ka sengi bat ngabu kan ni ka jingkeli ya ka sarkar ka long ba balai sarkar philek siliang tang ya ki khasi philek siliang tang kita ki trai muluk kat bai ki menderi lani kita ki barjela fi ailat bat phimnut ban khata ya ki ngi UI dang hakini ki tayau ki baladep naka liang jong ka khasi student union kila lejbu ya ka ujuar persya ya kitei ki mender lani kitei ki dekar ki basyong basa hang ni hapo shillong hapo ka jaka jong ka forest kaba kat haduk kani kesengi kat haduk kini kisngi empat don banut ban rat ye ki empat don banut ban penprai ki ying kesem ke jongki balai tang ye ki khasi ki nut ban penprah balai tang ye ki khasi ki nut ban thombor bat balai ya ki menderi balai ya ki barjela ki nut ban kata balai ya ki barjela ki nut ban kata namar kata nga kentu hang ne ya ki longkmi ki longpa ki parado ki prasnam ki khun samla sirang bat kan thei ngi hap ban penti kena ba ka hok long trai man trai kata ke jingsingan jongi kom ki trai muluk hang ne po kejat riu kadai ban yang rasong bat ka don kam ye pi badianga bangin yang ya teli bat ka don kam ye pi badianga bangin mi syakmat ban dawa kmat jong sarkar ba kom ba phile ye ki parado ki prasnam ki jongi ki parakhasi ki jongi halat umroi pirat ye ki hapo sauli mensua pirat ye ki hang tai hapo sanmer nyaumer setei pirat ye ki balai yaki khar Punjabi balai ki khar Bengali balai ki te ki mendari phimnut ban khata
Phimnut ban ketawat hadu kan ni kes klip mat. Phimnut ban ketawat hadu kan ni kes ngi. Lese ladang akran ya kata kin saong bangalong kuminal. Lese kin saong bangadon ya ka mensim isi jat benriu. Ngam don ya kata ka mensim isi jat benriu. Ngam don ya kata ka komunal anggel hanga. Henry ngadon ya ka jingkit kli. Ka ba ngayui dang lagi jongki kemat. Ngasaki dang lagi jongki kemat. Ba balai ya ki try muluk. Ki try sinong hang ne pok kejela. Kun ki hajar hang ne pok ke beri nyau trap. Kim don jaka ya ki. Hang ne pok ke rikasi. Wat ban kamai jak pok. Kat ba umender, kat ba kita ki barjela ki yo ban sak kat bumon. Ki yo ban buhai sinong kat bumon. Bat balai kim nut ban rat ya ki. Balai kim nut ban be ya ki. Namar kata ngi dawa hang ne baka sorkar kem pile ya ki paradok ki prasnam ki jongi. Ki parakasi ki jongi. Ngi yai ap kemik lenti bapin rat ya kita ki basyong bian hapok ke jaka forest. Ya kita ki basyong bian hapok ki jaka jong ke forest. Bat ngi kemik lenti bapim dai ban lek sting ya kene bat pidai ban penti kena bat pen sisa ba kem bapila lek kem bapila thombor ya ki paradok ki prasnam ki jongi ki parakasi ki jongi ngi kemik lenti dik bat ngi terang hir menta bapin lek komjuk ya ki bat lada pimla ban lek ya kata ngi ngaj scam bakan sapoi kapor baki kun samla ki long kemi ki long pa ki kun dap shenrang hang nepok ke beri nyau trap ki hap ban penti kena ba kaan kadai ban long ya rengkat ba kahok kadai ban ya long markaju dai ban no siliang yano balai ya udukar udon ka special consideration kat ba ya utrai sinong utrai muluk pikanya ki kom ki kesau pikanya ki kom kimlan kani kalong ka ka bomla pediang dan leiru namar kata ngi kentu hange ya kita ki nong mikmat ki nriu pungut ki badon ka jingkit kli bantrai nam taka imlang ka salang bantrai nam taka bit ka biang jong pat ba nong sinong jong ka jela jong pat ba nong sinong hang ne pok ka jat benriu ka jongi ba ki dei ban mi syakmat ki dei ban mi syakmat ban penti kena ba kahok long try bat kaan kadai ban yalong markaju kadai ban yalong rengkat dai ban no siliang yano namar ba kom bangi ui menta kalong ba kani ka jinglek siliang jong sorkar kala pen arta tien yangi kom ki pat ba no sinong hang ne pok ke jela hang ne pok ke jat benriu bat kala pen bu ingi ke jingkeli ba balai ya kita ki ailat kat bamon bat yangi ki suthom da kabor Kublai sibun ngin saya kenduk pat.